Ka party Voice of the People Party VPP minta si balang kale ban pelong jialang saha soyong constituency ban khot ban wer ki pajba ka soyong ban penisno ba ka party VPP ba ka ne ka jialang ka longkum ka jialang ban penrum khot ka bamot ban adu minta si ka party VPP ka dan ki nong krishan khanang ban trailang ban sanjor ya kari barok away u president balang ba ka party ba adan mila ba soyma ulong ba ki pajba kim de ban peniso ba ka party VPP tang namar bla sawa pra hakal leng ka chaba phai en re peniso nambar ngi sok thu shai ba ki nong rem jok VPP ki long ki bas camp ki basha bat ki long kita ki nong rem ki bala ban yala mi ka jella ba ka jar pen riu chengi kali ruem ka bablalong dara mentapat bayar pan tiket buat kubrium so tau semangi lai benai mensuak yang kamlong kani gelinti mentapat tang dah kani gelinti kiau snow tunat bak UI dan rei ngi ko parti hi ngi ha pada pek ha ngi da bishar bha yo piwan tang ban sujok tengem kwa deinam kada upat ba rangkap bani kinong lam ngen ha pat start yano bangin ben shet iki kam bangin kit yo pat ba ngi snow kumen haba ki pat ba ki pai bani snow tunat babun ki bakwa banile election naga party BPP tangba ngen hak banda ngap nagano ka daw namadon ki ba menta te banile election menta ladadang be kaler pra kumnete mlong re o la banlut sa kapisar pa ba kay bambek ka buot te em o bon ki mati don ko ngani yo tiket naga BPP te kam duna jinglut pisar o kum katar ni kwa ba kinwalele nangi lemda pismo to ya ka dor bagi ka kamram ka jo syakri nam ta ki ba ngingi mong ba kani kani ka kerdan alo ka step ka bang nang lekay step ngai kendo iwi nong persani bala khamno karta sya ka ta ka jaka ka bang alit mari step man la step ala krani im itho yang tam step ipoi perkhat bangandan sya ka ta ka jaka kadang kilomet population no ipet yang obole pun kemau ne kalau pe orang apa na population no ngamul isim dawai pe ngo pia ada kecak dunia ngo wat chu ya det song thai hatiang song thai no sipang yo ho ken ba namar kala jingai ko malai kilometer sitai nado nala no krem sharu sabukut jama no krem dala ya krem ba nga patani ba philong kum no phiklan yang ba to mo ba ni ble tur khu ye phedan ba phenong he phenong han bit biang ngong em wat om don bok bangan long he long ha ngam bit ngam biang om don bok tu plan ai ka start pagila ba chakri khamai phe kata kani ka nong rem ko jungi samdai pagilong he ngam long ha ngin bit ngin biang ye di em ba ut ai ka start pagila panai ka lawai ka basngan ye kari paga jandre o na snow tunat bagi emli jong Voice of the People Party kiat har ta dong rem jong party ar ka jigi mata kalong ye ka bamsat ba ye ka bando Kamdai taga bamsap kemudian naga jelas juga ladam sega bamdo maramat ye ka kamera tray jong deputy chief minister maramat iki kamera tray jong minister bi menta kanu trapon riulak ye tang ban sum maramat betul ma bi tang ban sum maramat ye ka kamera trapon riulak kani kamdai ge jing bamdo Komno thong Sherman ni kebala rem election kidon kita ki kategori A+, A ki B ki C, A+ kemot ki yo ya kacing mentoy kombayo chief minister, A ki yo kombayo ki cabinet minister lana mangi upat ba ngi sgoto pagani ga ditang kacing penserwakai ya ka pisau upat ba ngiem dei ban sha dal lele habang election PSC election CC tangga doim dan tangga drep dan unai kai umyo tu apa po kebre ki homga tu batrais tam na minister hadu jamir tu sep shatim sigi brio saubna ke myo tu kini kin shubam jam bakaram dari tang bajop ronong ya ong kumno mau gitu no sokar ya Pak Takam Sherman nginum dari persyaratan sebab kerem yo kamu segini IAS officer
Wanra sekitar kibut bantung konsultan bantung nong ai but nong ai jimut ya ka sarkar manga ka department dan ki konsultan namar ki bagani ka sarkar bamdu kiro kia bamdu lang wanra segalak nasional tang ba chup perset atai ulok yo silak siteng kum kitrai muluk kitrai juga nihon kami ngitrot kemau kadi banyo bambha kalau ke bae unong rap udang na ka jong ka jinge unong kai school umat jinge unong kai umat jinge amla banyara biki namar bali bakar do pisa kiong kata banya thong kam sherman ban thong konsultan namar ta kata ka dei ka ba ka jeki ka ba ar ka bangin penkre nang ne shekma ngin suap tang katuan por anda ka wandur bha katak expert committee ngin sawan sigi pai pa banong penkre bangin ya kon bade ban welot igdi ki sherman kibla shuthong klem nongrem welot igdi ki konsultan kibla shuthong klem nongrem la ban bo lesi utau sherman katuan ngot lagi taki emli jong kata ki badan nakaliang sarkar ngem sngowi lari kitre ye kakam la ban thung konsultan IWR lai sao la de kam ndre mde de ki phowot mde ba phinon ra lot ki lok ki tanga ki jong phi banom myo sho ka ba kom gane gala kat badang sensar ka MDA yang ini ra ki tanga ki namatang bat perset atai ni ulok u silak siteng yo de namar ta ko ki pai ba nganong phi yenum de sho ban shajem the boys of the people party kan yeng persai ka bamsa kum ginam juga boys of the people party ngenum tre aban bamsa tang manginum syai kiwenu bagin bam ya ka hok ka jo pat ba daga jeki daga jingka sham jo pat ba daga jingai ka jo pat ba ya ka ketika mon ka ketika yang ngen thau thamai ya ka ni ka ri ka jing ngalalong chief executive member jang district council ngate bha ya ka jing pan pat snong jong ginangalam jong gari ka constituency ngate bha bangarong kidon tang ye ka jinga ka ni ko banwan ban sop ban span ban tei ye ka snong soyong ban pinitli hapeng gi pat ba bangilong ka wei ka snong ka wei e ka wei tli ba ka ta ka de banong ha ka constituency boro ko wei te ka politics ka ji kamdei ka politics ka ban pen job ka ban pen pra namar ka politics ka jingi ka dei ka ban ni snow thok badai ka sandur ka joble ka politics ka jingi kam nei ka mangingat badai ba ubriu sandur em kadai ka sandur ka joble ubriu la sandur bagandan ka ta ka po kaban sinshar yaki et ki hima yaki raj ki snong bat kum ta ter kata kadai ka thamnei ka tamrai ka sandur ka ubriu la bu bagandan ka sinshar ka khara hadu menta mane kahima khairem kayang sakhi ba kata ka sinshar khadar ka deka kam kabo play ula bu rinti baula sandur karam dan ka no ka chat driu kabo no dan kam try bade maki ki sandur ya ka sinshar ka khadar ndai dei u play ula sandur den mar ka raw ka chat driu khasi katang bandan kita kisim kahima khairem kadang dan ya ka niam ka rupam usia mulong lingdo uban ya saat kerublay uban pendap ya kan nyam kerukom upambang sisian sisnam panango panaidem ban kerpat ban kerpon ban duai ban pirat akmat ublay nong bu nong thau ublay kerku ya ka et ke hima kerku ki khon ki hajar ya ki ti ki kam ki jongki bagan bet kan biang galingkha ka risai ka jingem ka bapok pai ka badan na preng ka jing songsok malaga snem kaya kata ka lenem hangtai hapo kahima khairim para po smith kani ka kren shai ba ka pini shai ba plan kom ga chat mriu ni da wak yo play ni da snoto ba da play uba bu bet ke baro kata ka in ka de ka politics ka jungi kam de ka to ka politics ka ba video snow bakiyang baka politics se kabaja bohong ka politics kabaja khlia lela shanopi ban pen kho tama happen shai
Greg ni gisni. Kumka parti hadian bangila I bakaladan ga jingkata I kisamla tetkam kisamla watkam lingba kata ka roster ngila isyong perkat ba pleng yen hap ban lei batum ka parti andang ngila syong ngila perkat ngila snutu bakadan ga jinge ka bakta ya kisamla watkam gi lingba kata ka roster system yang kalatay yang ka parti bangin hap ban bu ya kani ka mak ha ka mat jingkular ka jingi lani ka manifesto lani ka tanga election pledges bangiong ka jingkular pat ba abangi election election ilarai bangin bo ya ka jing penbet thamai ya ka taga bhat thungkam kum ka wei ni ki mat jingkular ha ka ni ka election ka balada na tara ka manifesto ka jingi lani ka taga election pledges ka jingi ila kenthop pade ban penbet thamai ya ka reservation policy ndai tamangi kiwe kisangru kia buk ban penbet thamai ndaladap collection kia snow kikiran ayu kita kiwe kisang ngite ndaladap collection ila job tang sawut ngi kramang yu pat ba penjob ngi sawut ku minti gai ngi kramang kumta ngi kramwa daw yu pat ba ngiong ngi aingo yu play bang ila job sawut ni amo yung play ba sisenile nila yo ega jing ito na election commission ni amo yung play ba haga nega jingile ega jingi nila job ega kom perkat ka bakala jingi patba ka patba babon nangi ki kasi haba jien no mi khamat ni seyong layu ya ka party pe yo breu nila lek keleng yung MP kamlong kumta ubreu bak ka party kilong kum ki arliang ka pisa kapisa kan hapan bha baro arlian kamla ban bha tang siliang limyo lekhiet jingkhiet na dukan na yo na hat lada kapisa ka bha tang siliang kadai ban bha baro arlian ini di constituency kabang job upat ba ula pet ula snotho pet sho tang yo priu no pet ka party ko malakren ka ba bright mene don sibut ba kipat ba hamulai kibampat itu yu ba bright wat hadu begeladap pan hadin begeladap jit lu kemi tu dan gilong kemi kibon ban kuble yang hadin bangala job bat jar khat agata gaski wemle jong mulai ba bright di don ringkat bangai de syah senda jonga kita gilong kemi kilawan na mulai maru i bayangan mangari na mulai awane tu khala ga jing kemen bangala job ga jing kemen ba job ba arden jing kemen ba job ka BPP na mulai kalau ka basmo syurkai kala ka jing kemen gizgi kale bunya gile hnya song shit at ka jaga bangadon renga pet game tip bunio du emily jongki game tip karukom kren jongki kas batai shai ba game tip andala rep katto kane por ngong ne din emily jongki ode ma pay sa lada penjob dong de ma pay kani kade ke jing snotho kajing syariah namar balai kila iya ka voice of the people party bagada ni ka nomrem badi kita mat hukum perkat ka basyai baga jing i jingai ko bala patai mene do ba prai kata kade ke jing job kaji nang tangi job juga bor pisa ila job juga bor pisa kinong tray jogiwe ki party hamoreng kideng constituency dalam ada election kyong kaya sim juga pisa ka bot kami have kata kadai kaba kilaya kenyam kita ki nolam jong kita ki party au bagaya not pisa kaya sim kaput ka betap ong segi plong keme ong ingem jus ngo e bar dan wat jus ngo e wa namar bang ngom bet bandrung haga soyong constituency tum ka party bangin rong ngin khot ngin weri ki padba bakin pinya so bangi kum ka party namar kata daung ina bo ya kani ke jingalang kom kata ke jingalang penrung dekat ke jingalang penrung dekat kabamat nado menta kasni pen satep ba ka parti PPP kelajon ya kita ki dekat bakin nong kersyang ngine trailang rengkat nang ne syakmat ban sandur ya gari ka ka jungi iba bright ibalong UML jongmula ila batai ya ka nongrem ila batai ya kata ka thong ka vision ka jingi jingai
kapamangi kom kinongalam ila sendor ikwa mamabi upat ba ababi pinyeso bat ka parti ka jungi kamdei babi pinyeso tang namar bala sawal pra kat shabalets nepi pinyeso namar bisno tho shai bagi nongrem jong ka voice of the people party kilong ki scam kilong ki shai bat kilong kita ki nongrem ki bala panyalam ya ka jetmen rio bat ka jela ka ji shaprang bangin kiu kom ka jela bat ka jetmen rio ban pen klan ya ka jetmen rio kadon rio ya ka ta jingi jingai ban pen empat ban pen bahapat badan pen kaladur apa birong na ka jing snow tho halo ka nongrem baga jing pet ya ka tai ka salpo ka sanpo snem ka ba pernai ka ba up na tegi kon gi kiti jingi anam dan mano bala ban pen karya ya bi na ka ta nongrem de na mar ka ta tao iya na goi ka por shagoi ka por ngilet shigi jaga keleng ban pen shai gi pat ba namar ka politics ke jungi kadai ka politics ka ba yeng persya ya kata ka politics ka bala pen singo tho bakla ya ka jingot ka jing perkat jo pat ba ka politics ke jungi ka nam dai ka politics yang ka thap ka syukur ka politics ke jungi ka dai ka politics ban pen thame yo pat ba ka politics ke jungi ka dai ka politics ban pen jot yo ka long breu man breu kam dai ban pen pat ye ki shnong gi thau kam dai ban pen pat ye ki yeng gi sem dai ka politics bangin te ye ka jat ben riu ngin pen klan ye ka jat riu nadu ki long yeng gi long sem nadu ki shnong gi thau ka soyong constituency kadai ka wei ni ki constituency ka bala mat ye ka jing sha pen pat jong gi shnong gi ka jing jit nong mi kma nalarung ha ka constituency shiki dong gi kendang gi kan shok baro nalalet ban pen snow tho i ki pat ba bat ki pat ba kila sha skor kila ai ke jing job abang-abang banyalap bat pen snow tho i ki pat ba ag election ke beladap Henry snebok ngalaram no kita ke jing kersham ki ba it ke jing ki pat ba yang aku munoilam kila kelala na ino namar baglami kajing ong leir ngap siu menren kamde yanga kari ki pat ba joga soyong ki bala shashkor ya kajing penshai kajing bangate pagla donru kajing terang hangne ya soyong yo pra hagane election ke belada kajing job hagane election ke belada kamde namar ba ki pat ba joga soyong ki it ya kata party Ndrei ki pat ba jonga soyong ki it ya ka jat ben riu kim kwa baga NPP kan job nargi snow tho baga don ka jingma lara ka seng NPP ka job kadai ka men sim it jat ben riu kadai ka men sim snow tho jo pat ba soyong ka ba kila penrem kedur ya ka seng ka sen shar ya ka jela ka jingi ona ai ka puram ka ba crowd ya bigi pat ba jonga soyong banga tip pagata ka jing terang ka jong pi bau praun rung hagane constituency ka day namar ba piton ya ka ta ka men sim ya ka jat men riu bala dengi don pura ka ne ngam ardatin mangila job na soyong ru day nam day ne ngam ardatin namar na tip ya ka kom perkat jong inong soyong kidon ya ka kom perkat nam ta ka jat men riu wanam sno tho bakala bag election magare kadai ke jingjit party em kadai ke jingjit ban penram ya kata seng ka badon ke jingma yang ikom ke jat nepri kabra sinshar sam snam ngili plan yiki kam bamsa ngili plan yiki kam lebo ora ai kublai se shisin ya bi ki patba nong shong shnong ha nong mi kma bat kum no ban jit yiki ta ke nolam hanong kram constituency na do arajar pra ki patba kila penpau ya ka jing start ka jongki andala jan ka for election kinong tonga pisa ke babun upat ba wong are he kum dai ma pan mani yi kum ya masai ka belang kat bon on ai belang ira bamet tamadami sesiam la chong bak ngala job sisa ha ka arajar parada ka jing start ka jo upat ba ngala job arajar khat lai ngala snibok le si larangi perkat pumubriu
ngalaram do Andre kamdei ka jing snewbo kamdei ka jing bakla ka jing punya ka joblei penggeria yang asan snem bagan mi pat ka ka seng ka batmai ka badan ka nongrim ka baskem bat minta kum ka party idong ka wei ka jimut ka wei ka jing perkhat bat chushu haga jinga limti ka jingi ina kren nya gani haga wei ka jingang pat ba hangte hapo sorang kham long ba dien jong ka snem arpulai election arpulai the voice of the people party kan saknilo ya ga jaga jungi seng rulum hangle ga jaga hangle ga jalla ga ji bakata kaleja upai ba menta ga sablet wong dei satang the voice of the people party ka seng rulum ka paka ka pangilaban syariah kai ga ji fer pneng the voice of the people party but kiwe pat ki seng balai bu bar den num tre ban let seng ban ya so seng bat ki seng rithor ni ki national party kamdei bandan bawat yana ladan shibon ki persyang bangan punya soro begini kiseng rem ngala jukren nado machwa ngan punya so bat kini kiseng rithor namar ngatip badai tang kiseng trairi kiseng rulu kabalaban punyo yangi utrai maluk utrai jaka yaka hok kabangide banyo denmar kata wala rai ban punya so bat ke UDP Ngayon na ngaladon, ngalama makamlong kumanga community. Ngamina, ngalalek siya ka sa NHS PDP. Ngay hangni dan don ka jingkerman. Udon taon na ngalam uba crowd ka jabriyo. Umait hoping. Uba bet. Uba eat bet tayo ka jatman riyo. Umandam porso taman siyang kurim. Namar kata ka jingit jatman riyo. Ngaman don lagot kikon rita. Ngarang siyang kurim. Ni ulay tilot kaya ka jingim. Ban ngai hang ni kadang don kata nongrim bangan lek nei sngosi kam shimlong kumangai community bat ngalarem no samsnem bangi de perkhat thamai ban penkha ya ka voice of the people party pet mentapi kiseng